nongïalam jong ka Balang Katholik, iba long administrator, i ong, ha u Prah noh ne Dohlah sngewmat. U Prah noh ne Dohlah sngewmat. U Prah noh ne Dohlah sngewmat. Nangta shuh shuh, nangta shuh shuh, nalor ba ki ong ha u Prah ne Dohlah ïa u Phadar, ki ong shuh shuh, ha u Prah ne Phadar. Nangta wat kren hok than ïa la jong. To tip ba me ïaleh aïu ha u Prah, ki ong ïa u Phadar. Ym dei ïa kata ruh, kane ka long ka jingpang mynsiem ka jong ngi. Haba u nongïalam jong ka Balang u sa kren ïa kine ki kyntien da ki ktien sih ktien sang. Nga sngewkhia ka mynsiem, nga jaw ummat haba u Phadar Richard Marba u sa kynthoh ïa kine ki kyntien. Ka long ka jingsngewsih ïa ka Balang Katholik, ka long ka jingsngewsih ïa ka Balang Presbyterian. Paidbah ba ïeit, na kata ka daw ngi sngewthuh, namar ba ki nongïalam ki long ha kaba kum kane ka rukom, na kata ka daw ruh ki nongkyrshan ki kren katba kim mon ïa ki nongïalam balang. Paidbah ba ïeit, namar kata ka daw, haba une u rangbah u kren ba kam dei ban don ka jingïapher jaitbynriew, kynthoh da kine ki ktien sih ïa une u nongïalam balang uba sah kane ka dong ka thaiñ jong ngi hangne hapoh Mawlai. Paidbah ba ïeit, na kata ka daw, ha kane ka election kaba mynta, nga khot ïa iwei ïa phi ba ngin ïa ban kyntang noh ïa kane ka kynhun ka bym salia shuh ban kren ïa ki nongïalam. Kyntang ïa kane ka kynhun ka bym salia nalor ban kren pyrshah ïa ki nongïalam. Ym dei tang kata ruh, nga kwah ban ïathuh ïa phi, ha ka social media, haba ka longïing ka pynpaw bad ka pynbna ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingkhlaiñ noh jong u kpa jong ka ïing, bad haba ki bahaïing ki ong hapoh social media, haba ki ong leit sum pasan na ki kti u Jisu, kine ki nongkyrshan ki ong uba la khlad ruh ha u Prah. Ym dei na kata shuh shuh, nga kwah ban ïathuh ïa phi na ka bynta ka khyndiat jong ka Doctor Ampareen Lyngdoh. Haba kane ka long kawei ka kren na ki jingïang kiba pher bapher. Kano kano ka jingsngewpang mynsiem na ka bynta jong phi ruh ki nongkmie, haba ki nongkyrshan jong kane ka kynhun ki ong, pha kaei da ki ktien sih, pha dei ka da ka ktien sih. Ka sur jong pha ruh la kum ka ktien sih, da ki ktien sih, bad da kaba khatduh ki ong ha u Prah. Pha kaei da ka ktien sih, pha dei ka da ka ktien sih, ka sur jong pha ruh da ka ktien sih ki ai, ka ktien sih kaba la sngew jakhlia, sngew pohdor haduh katta katta, lada phi pule kine ki kyntien. Kaba la pynjah burom ïa ka jaitbynriew jong ngi, kaba la pynjah burom ruh ïa ki longkmie Khasi jong ngi kaba don burom da kine ki ktien tatdor. Hadien ba ki la dep kren kumta ki ong ha u Prah. Paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi sngewthuh ïa kane ka jinglong jong kane ka kynhun. Bad sa kawei, nalor nangta ki ong ruh, la sngew shongshit ba u nongïalam u la beiñ ïa ki nongïalam balang, kine ki nongkyrshan ruh ki ong, u Prah u dei u Blei jong ngi, ong ki nongkyrshan Prah. Paidbah ba ïeit, paidbah ba ïeit, nga khot nga ïa iwei ïa phi, lada kane ka kynhun, lane kane ka kynhun kan ïoh beiñ ïa ki nongïalam balang, lane kine ki nongkyrshan bad ki nongïatreilang bad kane ka party ki ong u Prah u dei u Blei jong ngi. Wei noh ïa kane ka party, wat ai ba ki paidbah kin kyrshan ïa kane ka party VPP. La ki kren hok, sa katba kren hok ruh, kine ki kyntien jong ki nongkyrshan. Bad da kaba khatduh ki ong kumno, hana ba kine kiba kynthoh ha ki social media, hana kim dei ki nongkyrshan jong ka party Prah, hana ki dei ki nongkyrshan jong kiwei pat ki party, nga kwah ban ong kumne. Ki la kynthoh kumta, nga kwah ban ong kumne. Lada phi sngewthuh ba kim dei ki nongkyrshan jong phi, phai na ka FIR ïa kine kiba kynthoh pyrshah ïa kine ki nongkyrshan. Phai na ka FIR ïa kine ki nongkyrshan, ki nongkynthoh pyrshah ïa ki nongïalam balang kiba la kren beiñ bad kiba la ñiew beiñ ruh ïa ka bor jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Te tang da kine ki kyntien, paidbah ba ïeit, ha kaba khatduh, ha shuwa ba ngan shong noh, ha shuwa ba ngan shong noh, phi la ïasngew lut mynne na i Doctor Ampareen Lyngdoh iba la kren shibun kiei kiei. Nga kwah ban pynkut, wat sngewthuh bakla ba ka VPP hana ba ka ïeng thik tang na ka bynta ka jaitbynriew. Hynrei namar ba u kyrtong VPP u Bah Ricky Syngkon u ong ngin ïada ruh ïa ki dkhar, kaba mut ba kane ka party, u President President u ong Khasi, une u kyrtong u ong Dhar, kaba mut ki mut ban ong ba u Khasi bad u Dhar te ki dei bhai bhai. Bhai bhai namar balei? Ba ka don ka jingkwah jong ki ban ïasngewthuh jingmut bad kine kiwei pat ki jait briew. Te tang da kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shibun ïa ka por kaba kordor ka jong phi. Ngi 19 tarik, wat pynlehnoh ïa ka vote ka jong phi. Leit sha ki polling station bad kynmaw ban shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kot. Khublei shibun, khublei shibun, khublei, un sa kyrkhu ïa ngi baroh. Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Khublei shibun.